plastik kau jeli pen này này pen ikon plastik ke jeli Kublai shibun kublai shijar ngu ya phi baro ke baju kersian barabor hakane ka channel kane ka video le se ka video ka bala kham slam en renga kwa pan pen I bat pen kan mau biang ya phi baro ki pai ba ki ba pe ya kane ka video kham tam ya gitu ki brio ki bala don ya ki khun ya ki kiti kumba philai ya kane ka video ba une ujili u bala shna nda kino ki company ba ban ai ban bam ya ki khna ya ki khlung hindai pe ya kane video hato philap ayu bat pen ong kumno halor kane ka jinglap jong kine ki brio ya kane ka jinglong bat ka jingdon jong une jili haba pipe ya kane ka video pila dai ban suntu ba kumno kila bat penlong lana bat penlang bat penwandor ya une jili hakador ka ba itenat kane ka jing penwandor bat ka jing penlang ya une jili ka dai da ka bor jong ka factory bat da ka bor jong ki chemical kila ban pen thiang bat penbang ya une ujeli ujing bam jong ki khna endre hakane ka video philap ba une ujeli udon ka plastik ka banajrong namar ban penne ban pensa ya kata ka jinglong bat ka jingwandur ka jong u kane ka plastik ka badon najrong jong ne jeli kalong ka bastang bat ka babit ba namar ban penne ya kane ka dur bat ka jingwandur jong une ujing bam jong ki khna te kublai shibun kublai shijar ngu inya syampat akiwai video sobha like share but subscribe ya kane ka channel khanang ba pin yu I kiwai pat ki video kublai shibun baju Lakman Baba Tiba dan plastik kau jeli pen này pen ikon plastik ke jeli Mama yang pelai ikan ni kan hanya Plastik.